Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Bankran ya kani ka kami kam im jom jai benreu. Hak tu por ngi nang keno badai tang usia melani HM. Chief Minister lene Home Minister badan AA shalanda. Herementa not banang. Maka jinglong silent ka jongki ya kani ka issue ka penpau ba omdai tang Chief Minister lane omdai tang NPP ka UDP ka PDF, ka BJP, HSPDP, bat kidi independen kidan benta ban le ia kanika jingeslah konspirasi ban penyap lani hak bade bat kanika murder ka killing ya uni orang ba nak sno mulai na sosi ban kran ngabat ha ban kran ni kisha na maria kibai ibang kran ngi kum ga surno mulai ni perto here haba pim kran ni haba pimkran nomor kapeni ka jino arsap jampi kalau mbak kulai kamon teraka dia soy te soy kan Henry haba pimkran ngingi kran jisha dengan semua ong ba kipat ba na kini life santali constituency so tho hi mapi sapet hi mapi ayu bat yano pidai ban pha ye ba kom kino kibreu pidai ban pha next hapo legislative assembly nomor kum ke jai ban reu hi ngi sotho balada don kita ki legislator ki banyasan ki banyakran ki isu jeban reu ngi so ba ka jeban reu kan em henry haba menta jia ka jing sapnyam hapo mulai ka jing temu jengi banyakhi kalong ba kinam jia sho hadir habur herenge imat ba kani ka conspiracy kani ka jing sela jong ki breu po ka MDA kalong ka ba imah do kata tengah semua ban ong ba to pi kinomik mat so tho hi ayu ba pi di ban le na ka mata kini kinomik man ki ba long laban on ki robostam jong cm kat ba ong mau lani kat ba control mu lech kadiang lech ka mon lech haji sang le dap kan sai va ka voice hi hapo kan ka sarkar MDA ka kham don lani ka kham klan lengba ka UDP ngala job bun ki jungi khun nre yo covid ndai ngaya khun da katika ay katika covid ndai kanong yi khun prasha kane ka khlam